nakaliang jonga kumu Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council menta kasngi ka akunyo terik unaitung arja apulai ngaso kia hadu kata-kata hadin balai ya hakikat tu kat ni ki social media ya kajing mi jongki kenhun si bomla ban tip dikena ki ki ai rismutu baki de ki kenhun ki bomdei nakajai penrio khasi gejungi kiban kentho persya ika khasi students union habide kini ki jingjab dangja dangshen but nakaliang jonga hishimet kum ka council ru ni sokhya bha baide kani namar ka jing kentho klem nongrim let's say kiban la ban wan ra ban shaka jing ya pher jingmut lene ka jing ya pher jai benriu lene ka jing ya pher niam jing pher jinget but nakaliang ke jonga hishimet ringkat council ni penrem ya kan ni kajing le jong kini kibreo ban shushim kabu ban wanra ya ka jingbom shongsuk shongsngan hapo kan ni ka jela jungi la ni po ka ni ka ri jungi but nakaliang jongiru ni maham ya kum kini ki breo ki ban shim kabu ha ka kerteng jong kanu no kan niam let's say ki ban ya persya ya ka jai benriu khasi ke jungi te ngaso ban kenturu ya ka Meghalaya Police Department ban wat benya habide kini ki cyber crime ki ba mi nakapor ban wanra ka jingkulmar khamtam ban penthut ya ka suk kasan ha ka ri ke jungi hapo Shillong City bat ha ka jela Meghalaya ban koi